Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ki pulit jong ka Sadar Police Station ha ka arphanyo tarik Urisau Hajar Puar ki lakhod hajar sayo babu babedor hujan babat ya ka kerdan Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Lower Primary School Contractual Teachers Association bantokit halor ka jingtur patba jong kinah kai school contract Main Secretariat ha ka handri tarik Urisau Hajar Puar na ka banta bandawa thong kambyang ya ka sarkar jela. Haka jeng ekran berkilat pathai kubor ondalami Sadar Police Station ubabu babedor ula penpau ya kajing ngausi halo tani kajing syakhot hajar haki pulit dak bakam baki pulit ki persya ban kenno bait ba kajing bakla ka dei bait na kinongkai school contract haka ju kapor ula kelpa de ka sarkar bakan weng no iki kindon bala pengat persya ikinong yalam jong kani ka kenhon kinongkai school contract kang iwan hang ne kamata kam sim ka jing sokhia kumngi kinoi kai contractual teacher te habang iwan hang ne kamot long bagi nakaliang ka Sadar Police Station bagi khot ba kirapan khot hajir yangi kumki noi kai amar ba dei ba hakatu ke jingjia ka ba nru terek hang te hapo bangi yat ka rally te katu ka ba ngi nang te ngila ai ka FIR namda kitu ki don way ubah kawang yu tirgas without uniform te ngim tip uday mano ngimla man tip te kata kaway pat long ba iklam panon kami ki woman police sang tu namta ki noi kai kan thai jongi ba kila shu leda ka bor mar par ki don ki klung tu kade kata ka way ka ba ngingi nang tengi po ngi aya ka FIR nrei hadin kata pan andala katu kan ne marsitayo barang ngingi la sya pengat sya FIR kala deki polis yangi kadi kata ka way ka ba ngiwan hang ne ban hajir nakaliang ka jongi hajing isya ngingi burom ya ki polis department mar baki de kinong yada te henrei habangi longkum ne pat ngisya sya FIR kala da ki polis e kamut long kan ne ka de ka way ka ka ba ngingi pan pau da ka jing sokhia kum ki noi kai bakam don syu kata ka jing burom yang ngi ki noi kai bat kumta ngakerpat nakaliang ka sarkar makan simkia na banta kan ne ba ai ba ka jinga dei ka jongi haka imlang salang kumta kumya ki police department bangin burom bat kumju ki police department ro bakin burom ya ki noi kai laki dei ha gino noi kai kata ka dei ka way bat baka ka ba ngingi dawaru bakan simkia na mar yo lese ba ka ding jong ki paranoi kai yo kan kembyang haka no kapor yo bakan plu kumta ngata kerpati ka sarkar bakan simkia ban penlip no ya kane marba kading kumentahi kadang don hangi kinoi kai contractual te kumta khnang ba kading kan lip no ka sarkar ka deban sim te da kino ki senjam nak khnang ba kanumi kano hapdeng ka jong ka jingya dei jongi bat ki pulis kanum don kano no ka jingya persya kata ka de kwe namar yo ba kanwanra ka jingya pher jimot habreng ki noi kai bat ki police department kata ka de kwe nginum kwa ngi kwa ba ngir ngin burom ya ka police department bat nakaliang ka police department ka deban burom ya ka ain ka deban trekat kum ka ain nakaliang kata ka de kwe ka ba ngi ten rei ngi hang ne bangiwan hang ne kamot long baki pengat baki mod ban keno betang nakaliang presiden rei am presiden morwe unum la ban sim krai rei dei mangihi ki noi kai bangila sim ya karai ba mangin mi mangjat ya karali nang te nak kenong ba apa sekretariat rei ka jiano tu ka jingjia ka ba ka ba ngim la syu ban klet ya tu ka jingjia hang tu ba kami ka jing ban thai bom tear gas kam tam bagi don ki kan thai ki ba armat ki don ki klung ro hang tu ta ka di ka we bat ida sosi rei toy kata ingis kamba yakni ki nang ba kini jing pengat ya ki kendon sikung abang iwan ne ki sim ya ki kerteng ki sim ki kerteng jong ki yangahi kumju ya ki kimi pa imei ilong ya ki kiauru bati hanman ne ki jing sim kerteng kalong ka ka ba to yo le se nakaleong ke jengang penpau ke jing sukhia ten rei to compare kata pisim rei nakaleong jingi
ngingi dawai ka hok lada pi pengat ki kendon iba kum kino ru ngingi meleleng ngingi haban dawa be ka hong ba pi dei ban sim na banta ban thung kambiang ngingi kumba ngingi la tre bros kata ka de ko we bat lada pi pengat kino ki kendon ru ngingi long ibalak lai bat ngim teng bat ngim salia ru ya ta ki kendon bangi de ban ngat lagi de hakino ki ain ru ngingi salia marba ya ka jingim ka jongi ya khuja jongi philakani jadi kata ka we ba ngi ada pi pengat kan ya teh nreng ngets kam ba ka sarkar kan sasim ya ka senjam ba na banta kan ai ba kan yo ban perkhat nam ta ka jongi ban penkut no ban ai ka jinge dei biang sai sien pat ba ka jingim lang salang kan yait kan long ka ba be ban ke wat kan long ru kan nemlek ranya ka jelahi bro ko we kumba hakini ki por belada ngets kam nang ne sakmat kan long nyu i ba ka jelah ka jongi kan long ka ba job ta de ko we de hang ne ka jing to ket na banta ka jonga ka mut long kisim hang te ba ki kli swa ibat kum we nga lay thu bang abat kum astan finance keteri ta de ko we ba hang te hi ka mut ngila rai lang da ngi ki noi kai pat ngila pen bana te kum ta kum ki parado prasnam ki don ki perlok ki prajor ki bawan ban ya ai men sim lang ha tu baru isi benai kajing ya ki ke jongi kumta ha tu kasngi bangi la depan benai sitayo swa bangin ya karali te kumta ki don ki perlok prajor na ki NGO ki bawan ban ya senran lum ban ngi kata ka de ko we ida semua ban kit bok ki riang nam ta di NGO ber ba kilawan ban kersian lum ban ai men sim ngin na kapor na du basdang kajing ya ki jongi re om dei ba kano ka ba ngi khot nakaliang jong kiru kiwan ta man sim ka jing snow perkhat lem parado prasnam kumta de we oi ngala persang ban clean re na ka tu ki klempat ya tu ba kiladaban en korina kumno ngim patip ya katan maka an ki kebor jong ka an kan sale kata tamba kapat ba ka de ban le kham kloi kan le ya ka an da ka an hi namar ba kitu gi de ki nong tre an de ka an hi kan sim ya kata bat nakaliang ka jongi pat ngi so kendet ba sya IFIR kala yang ngi kinong hikai ta kamut kata ka di ka we ba ni penkhenya kata ka sispa sau kata ka jing penkhen jongi habangi ngi dawa ngi ya ngi klamra ki ter pen masau te kata ka jing ya kata ka jaka te kumno ki pengat ya kata ka CRPC ta ya kata ngi so ba along ka ai ka ba le siliang mar habangi dawa ka hong ya ka kam ka jongi kumba hagaro kidang thung balai yang ipat laweng nadu arsna menta te komolong apa ki wegi yat nakatu ki yat pat ba nakatu ka jaka bakia tem ki apot ki ayu komolong piklam ayu en re ngiru ngiyat ngidon lakadaw bangi dawa ya ka hong kata ka de ba bakin perkhat lem ba pen ai ya ka khuja ka jongi kemba kilakeni ta nga perkhat nga tu ka sarkar bahkan perkhat lem ikane bahkan weng no sendon ini ki kendon nang bahkan light kano re kumba kalong menta bahkan ding kadang don apo ngi kinoi kai yo bahkan sakem ding ha ko por inum tep ya liang ka jongi ngilong ba ngi bangin randin ngimdan kum kata ngi haban dawa ba ja ka hok lada pi pengat kat kano ke kendon ngi dai ki wati khuja phila kene ta kemud long sai ta ki kendon le ta ngi haban priang ba lada pi pengat kum kino no bat badai bangin dawa ngi dawa ba ngimdan kata ke jingran den nang ni sakmat bat ngi ai ap swa ya ke ka ba ka sarkar kembangi layah keran ha tu ka bala tayo baladam nagaliang di chief minister ya ke nangin ap ya kata bangin burom ya ka ege jogi to ba kata ka CR 41A CRPC ta ka de ka ba ki pengat de nagaliang mamla ban yuk keli bah menen nak taki kendon kita ki balong kumnuan rengam tip tang balong ngis kama nang ni sakmat ba kasolka kan sai semat kan weng no ya kata gini ki kendon tak jinga sutu jengmot ba niru ni kloi ya ka bangin ya sutu bangin weng syai kan ka jinga ki ka jungi ba in up swa hadu kata ka jinga pan ba jong kasolka kan ni ka di kasin ka banding kong yang ka ba ke nakaliang sadar police station baka kod ejir nakaliang ga jongi ngin apswa
ngin burom saya ke ba ngila yo ban ya kendu bati di cimesta tingin burom saya ya katu te haden katu tingin mla ban tip baki ka general meeting hi bat ka executive committee jong hi ngin sayo ban ya ban baik baki peran kai ta